Play Barok, Saisin, Nakalang, Kasaskom, Bati, Archbishop Shillong, Hakateng pada John Mandel Dyson, Administrator, Nishini Ganikalat, I play for Pangi P. Way, Kamtam Yakajing P, but Kajing Komo, P, Yakajita, from the Sakar, but Inka Kajingway, Hakim, Sandy P, getting shipment as a Barbor Mandatayo, inside your aging job, the Tang Kajing inside your aging job. The Medan she sinned in its Kamba Clown, Black and Clear, Hakim, Sandy P. Nyapoi menyusun bentano syaka masuk kod besar ini di for the John Madu Foundation. Hello. Hello. In Japan, watching why, but can die. When you see my crown, Alleluia. But when real but name took me, Alleluia. Those men but Carissa, Alleluia.
Kajing kublai pi iway hagane gas new try bandre jong kapor paskan ni ai kublai pi ke baya simpentan hagane kajing lanyam langba ka television ka Facebook lane ka YouTube hagane gas ni duai kerpan na ka bentai ki to baro ki badon hakmat banyale persya ikane ka klam ni duai kerpan naga bentar ki bapang ki basitom naga nogo noga jajing pang ngidwai kerpang naga bentar ki ba duk basitom ki bakerdu ki migrant laborers ngidwai kerpang naga bentar ki nongle bahai jongi ki tu ki ba yarap yang iban penpoi ya kane ga jingle niam siki yeng ki sang ki jongi ngidwai naga bentar ki tu ki ba rakhes ni khan agane gesni mana agane gatayo ko banwan lani gatayo ko baladam ngidwai na ka pta kitu ki barakhe yak lengkhu snam jong ka poi kha poi man joki ke jigatiu kurim joki bo blame kurku ngidwai kerpang ro na ka pta ki balaklat no agane gesni ba kituru ki barakhe gasni lengkhu snam joki jiklat joki bo blame ai ke jinja thai bom jokon ngidwai kerpang agane gesni naga bentar jogi iway ki baya sim bentar hagane ke jing le nya ngin sim naga kot jing dwai jongi kasla ka bakhat a ha ka kerteng ukpa ba ukon ba umen sem bokoi amen ke jing ai jong try jongi Jesus Christ ba ke jing e jong blai lam ba gajing aslok jong men siam bokoi kin don rengkat bat pi baro rengkat bat pi ko han ban ko para tungin kubur bagi long kinong po knang ban long ki bala kre ban le niam ya ki jing maya bokoi ngin sim kasla ka bakhat lai nga pla hau play badon bor baro badabi ko men ko para bangala le pop shibone dagi jing perkhat badagi tien dagi kam badagi jing let klet dagi jing let pala jonga dagi jing let pala jonga dagi jing let pala bakrau jonga nama kata ngakabat ikamaria bakul kebayai saat krisiki ya kira bakirikul badapi konmen kepara banduai yang kenta jonga hal rai ublai jongi ublai baron bor baro unisin yangi bat ndalama ikipok jongi unyalam yangi syake jingem bom jukut amen Kutrai to Israel, Kutrai to Israel, Kutrai
Dei tamare bagu, dei tamare utrai, uwe adi tamame goji su Christ, mame vayai long lay, Hajia long kaway, baru mesim baru, akabura mupa. Amen. Tuangin ya luai. Dengan wanra ya baro ke cintumu jongi agen dengan kelet ma. Ku belai badan bor baro to penlong yangi ban rakhe daga jingru belai besyat hem yai kini gisni jong ke jingknan ya ke bangi rakhe haku borong utrai balami pat baya kata ka bangi pen benta ke jinglek niam ai bengen la ban pen shisha baro bor hakikam bangi le dau trai jungi Jesu Christ ukun jong me uba embat basisha ringkat bat be hake jingyalong ko wei jong man siam mo koi wei blai junam la junam. Amen. Kajikule nagikam chongki apostle. Hagitu gisni Philip uralai chakanong ba Samaria. Banulaya lab ya Chris hakipat ba. Bakipat ba barolang kila penai cingmut bha ya kata kabala kren da Philip. Anda kila syashkor ibu batlayo I ya kikam pala ba uralai. Namar ki minsim paman kilami no na buon ki pre pasang kusui. Kita kerkait ka kasur ka bajam. Baya buon ki bapang yap silian. Lani ki badko lapin koy. Kumta kadon ka cingkemen ki bakraw hakata kanang ba. Te habaki apostol ha Jerusalem. Liyo snow baka Samaria kaliyo diang ka kiri blay. Kila pa siya ki yo Petrus Bayaw Yohanes, tibala lay, bat tibala duway, nakamanta jungki, bakin nupyok diang yo mensia makuy, naba, umensia makuy, siyaman hiyar bahno naki. Lasu penbaptis iki hak terteng utray Jesu. Nang tag labo ilaki kiti halo jungki, bat kilayok diang yo mensia makuy. Kaktiin jong utray. Yes no mo ya blai. Kajubab jong pi kanong. Torisa nang cingkemen hau blai ko perthai baro. Torisa daga jingkemen au blai ko perthai baro. Torisa nang cingkemen hau blai ko perthai baro. Torwaya kaburam kerteng jong. To ai hu gachingero badan buram. To ong hau blai kat noi ibai phieng ki kam jong me. Torisa dak cingkemen hau blai ko perthai baro. Torisa daga jingkemen au blai ko perthai baro. Hakmat jong me ko perthai baro kan demungan. Kan rwai me kan rwai kerteng jong me. Tuan batu pai ki kam jong blai. Ki bai phieng ki kam jong hapreng ki khun ben rio. Torisa dak cingkemen hau blai ko perthai baro. Torisa daga jingkemen au blai ko perthai baro. Ulapin kela daun kiangnya kaduriau. Kilayan imba kawa daga kecat. Te to ai baka cingkemen jungi kanong hau. Usin syar junom daka bor jong u. Torisa dak cingkemen hau blai ko perthai baro.
Dorisa daga jingkaman hau blay ko percay baro. Tuan batu sengap pi barok bating buram yau blay. Nganya tu ya kabawlan le kamensim junga. Anya ro yau blay uba siam la kentai ya kecing duai junga. Lemne badno nanga yala kecing ye bai senai. Dorisa daga jingkaman hau blay ko percay baro. Dorisa daga jingkaman hau blay ko percay baro. Kajing pule na kashiti banangkong Petrus bakhoy. Kobai ya. Haki dano jompi tuburam Kris kumutrai. Tolong barbor kebakloy banai kejubab hauno bakali wadong ipi na kebenta kajing kirmen kebadan api. Henry tole ya kata da kajing jajai bat kajing dan buram. Batus markhoy yala kajing etiblem. Bakumta haba pisha kunos new kito kipapan budnam ya karukum im babha jompi ha Kris kim sasha pendaran namat ke khamha bansha shitom nak benta ke bale ya ke babha lada kata kalong kamon ublai ban nak benta ke bale ke basniu naba Kris ulaya tang shisniya nak benta ki pop ubohok na kebenta ki bomhok ba undub yo banela mengi shablay da kebaw syapnya ta hakado henry lapen mi pat ha umsiam kaktian jong trai Yesu ya blay. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Jar bayi jenga unko ngu ikitian jenga uang terai. Baru pa jenga iye ju bagian wan sumne harum. Haleluya, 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 haleluya. Utrayan don rengkat bat pi, rengkat bat piru. Kajing pule naga gospel bukoy, kakumu yo anis, kaburang ikutan. Hagata kapor, ujong halagi senran, lada pi ieng ienga, pin sumar yaki hukum jonga, bat ngangan pan nau pa, baun ay yapi, uway pat unong pentengan, uban yaisa bat pi junong, uta umensiem ke jing shish, yau ba kepertei kamla ban pediang, namar ba kamla ban yo i yau, ne ban itu yo. Pi te pi itu yo, namar uyaisa bat pi, bat usyong pi. Ngan om i lo kun swet ya pi, ngan sawan sya pi. Satang sipor kaperthai kan om yo isu yanga, henrei pi te pin yo i yanga. Anga em pi ru pin em. Hagatagas ni pin satep bangalong hau pa jonga. Bat ba pilong bat nga ngalong hapi utaw ba bat yaki hukum jonga bat ubarakhe yaki udai uta ubai iye yana
bat uta bat yauta uba iek yanga ansa iek yu dau kpa jonga ngangan iek yu bat ngan penpau yala de hau ka gospel jong ai ka jia roya de ko Christ. Para bangai biye ngelayo snow ya ka ktian ka jong blay ka bakran hangi menta desi na kwa bansdan na ka jimpule ka baar ka jongi na ka chithi jongu Petrus bakui ha ka bawla ong la dadon bakli wat dong ye pi ka ka da jong ka ne ka jikrmen ka badon na pi ka ka da jong ka ne ka jikrmen ka badon na pi Petrus wong to jubab ya kata jubab da ka bajai jubab ya da ka badon porang ni kwa banong wa padang kini ki jing jenja ha padang jong ka ne ka jing tiang ka jing seer na ka ne ka jing pang ka bangi yo i banta ka bangi kenduk banta ka neru ka jikali kawan hangi ka ka da ka ba penlong ye pi bandon ya kata ka jikrmen ka ba phida ka da ka dau ka de ka ne para bangai ngiyok ya ka juba ha ka gospel ka ba menta ka si mau try kan ra u ong yang ni ngan om i no kun swet ya pi kata ka de ka da jong ka jikrmen joni kata ka de ka da jong ka jikrmen joni mau try u ong ngan om i no kun swet ya pi kikin tiền ki ba snau ie hadu kata ki kan tiền ki ba snau thiang ki ba mi na ka sintur jong try kan ra u blai jong ngan om i kun swet ya pi ha ki ni ki banai ki baladat kham tam na du bangi don hapo kan de ka ba ki khat kata ka lockdown bangi hap shop khop ha yem bangi hap ya jangai i wei pa bangi la wat belit pe ki ba ie ki ba thon jong i ki ba pang ki ba sitam bangi la wat tang bangi kublai kiti ni don kam bangi jangai ni hap te kita ki mas ba kum ta ta te kempet hukum ki ni ki klip ma don bor ba nangi ba snow kun swen ya de ni snow sha ino ni snow sha la london ni snow bo blay la su jangai nangi don hajan jong ni la prata show blay bo un pelai yang ni na ka ne ka klam bo un pelai yang ni na ka ne ka jipang hadu menta don ki bala koi don ru ki bala du ya la ka jong ka jingin bat ni si nyem biang shu ka trei ka ta nyem biang shu ka bam ka sa nyem biang shu ka thia ka dan ni snau lang anak beta ki ba ye ki ba thoi ki jong ki ba don se jangai ki ba don hai ki hospital ki ba don le se ki jaka ki ba ki hap shong terpang la ne kita ki isolation center ne kita ki quarantine center ni snau long kun sweat andre ke cingkula ke jong try kan ra yang ni menta ka sni ka dei ka ni ngan om i no kun sweat ya pi ngai don bat pi baro bo kata ka dei ke jingkermen jongi bahagawai ka sni kini ki baro kenca bahagawai ka sni ngin salong biang kumbangi long hake jing ie ke jong play le ka badon kam ka dei ka ni bangin om snow kun sweat bangin om snow kenca bangin om snow sha i no try kan ra wong lada pi ie ya nga pin suma ya ki hukum jonga bala dangi pule kan ni ju ko gospel shakilan ki de khat ki ba kham sakman utrai kan ra wong to yai sa age jing ie jonga lada pi ie i wei pa ngangan don rengkan bat pi barodo ka gospel menta ga sni ka kran shapang ga jing kulan yau men siap ko ku bo utrai kan ra wong nganja sipor pin om yo i ya andre ngaya don bat pi ka perthai ta kan om yo i andre pi ki bangai pin yo i ublei ju i no yang i lano nyem ju long kun sla hakmat chong ublei wala hatang ni snow unta namar ka jing pang ka jing sitong namar ka jing tuk ka jing tngan namar ka jing jangai na ki bagi ya ni thoi
nagi kimegi pa nagi bahaya ngasam ngis ngau pun swat ngis ngau melung ngis ngau kenca andre blay te ju ino pun swat ini kade kata kecing kermen ke badan hagi ke ba Petrus buku iwam la dadon bakli wat dong ya pi balai ti don kade kecing kermen ni don kade kecing kermen namar bu blay ula kular ban ino pun swat ini kekentian pun swat kalau berjeli do kata-kata bom don kemi don pasuk bom don syuk mano balasa ino lut ha barok hatengan tengis ngau bawa ublay ru ulak lat ye kata tegi cinglong konsep ngas ngau bangasa ma rei kamdei ban long pun telong pun ta ublay ude pa jami uyai don bangi don gawe de klip ma ka ba ublay uja na keciknya jami uyai don bangi paror kane kade kecikremen be jami kepada na po jami bom Petrus kane kecikremen ba ublay udon bangi baru bo blay udon rengkat bangi teka iba de kaba mangi ki bangi nginle tesibur ki basngau pun swat kagane ko perthai kim don yano kim biang ka bang ka sa ko kup ka sem ka jaga sa ka jaga shong kim don ge yeng ka sa bandano slap na kasi hanrei ngidam ki khon ki jong blay mangi ngilong ki khon ki jong blay kine baro ki basngau kunta kide ki para ki jong kini ki para ki jongi kini ban snow badon manore mano basnran yaki badon manore mano bape yaki hakine ki banai ki baladan hakaleng ga perthai mdei tang hagane ki jela jongi mdei tang hagari jongi hakaleng ga perthai niok snow ki khana ki basngow belum ki basngow tana bakumno ki bre ki arab yaki wei pade ki para bre wat hang ne hachnong jongi hangade kari ki jongi nioi bakumno ki parashlong kiara ya kito ki bobli ki ba hap banshong kito ki jaka balabu ki banshong makumno ki don ki yeng ki san ki ba hap shong la gadao jong ga de jingpang kumalap tha hap shong hop ban ap kita ki sni kumbalabu ne ki don ni wei pa ki marjan ki marpa ki parashlong ki parathao ki nong le bha ki kan hon ki bo pher la ki de ki balang le ki de ki seng ki batre mon sno bha kiara iki para ki jongi bakin snow konsep hagane klip ma dei bandon malo hapdeng jongi ban snow konsep namar ngi baro ngi long ki khuon ki jong ble ngi baro ngi long sipara te habadon mano duna habadon mano bakanja habadon mano snow morway dongin ya thu iki bo try kan ra ngan ino konsep Dasi kidon ki para ki jungi kane lemma ki bahap shong hakini ki jaka balabu ki ban shong la kita kan lo kato kan esi nei hakini ki para ni ya kane wat shakti wat snow kun swa namar ni baro ni long ki para ki jongpi ni duai na ka benta jongpi ni don lang na ka benta jongpi knang ba la da don bakli wat dong yani bong kile ayu na ka benta jongki ne ngin ongken ni ong ye ki ni duai la bentai jong ki ni le kat badon le ibor ban ye kan show pisa kendian ni jing bang ni ino bang ye la ban le wat ban duai la bentai jong ki la ne ban ai wat tang iwe imas ibaret bakin yo ban te ban ya ban senang ye ki shop hop wat tu slide bod ye jing tha kita ki tam ke bagi kon ki jong ble ye le bagi para ki jong ni kim dei ban snow bagi sa kun sweat para bangai bi kan bagi dak pen kre aga pen ka sni borok pen te kos kan ne ga de jing pen kre jongi ayu ngin le ra hakmat jong ble kum ki khon ki jong ble ngin le ra haki ya ka jing kermen ngin ai haki ya ka jing tengan ngin ai haki ya ka ta ka jing shane bo ble uta ha ka jing pule ga banin kong jongi ha ka jing pule ga banin kong jongi ngala yok snow jong ang to philip ubala le ya bala le ya la ka to ka shnong samaria Uneu Philip udai wei ni kitu kinyamut kitikon yau balajie bakin yarap yaki apostol hakaban yarap bansam ka baham kasa haki para bangai haki tu kipor para sedang jong kabala uneu bre om tang bo ulale ka kami snei da ka bodmet kumbasam ke jingbam ke bam kasa ke jangana nre ulale ru banyara ka hakum ka ni ko
cái chính là trong đi cái đi cái này và nhân ai cái chính kerana nhân ai cái chính tengah nalor kebagian kan show nalor kebagian la senyang dah kepisah dah ke bang kasa kat sebagai bangai ibarat ibagi ai ilalong ijing mentoi kebubun iki wepat kebakrau iki wepat te tang ke bang kasa ngenai nei ke niru ke jing tengah men sen bakin yo ba kim sa kun sweat bakin dei kun sweat kenapa yang ini lada mangi nyim yarap hakum kini kipoa lada mangi nyim kersan hakum kini kipoa snap kebu try kan raku ong ha ketien ke jong u lada kun sweat u pratasha lada kun sweat u kaang sha ngan sa sha spor bat na sa panihar put na kabentajo hakan ni kepoa kawai ka kang ka babaha ka bagin lero kung bagi yo snow lada kitu ki badon ki telefon kita ki mobile phone maria phone ki yo snow balaong mdei ban siap tiang ki bapang dei ban siap tiang ki jingpang kum ta terte mdei ban bitar yo longpang mdei bitar ki jingpang dah kan ni ko por ki bapang ki basitom ki jongi ki basitom na kan ni ga jingpang ka bangi kan du mentala ni ki bahap song ha ki jaka halaki ye ki sam ni ki jaka balabu kerpang ka sorkan kini ki snow pun sweat nyem dei ban yo beng ye ki nghe đây bên kersan ye ki nghe đây bên yarap ye ki nghe đây bên doai la ta jong ki namar ge dei sipara bat umdei kumbangi laong umdei ban don mano ban snow kun sweat bat ngin kan mau kan la ro kun sweat ku ang so play u play yo snow ye kata ke jing ya u yo snow ye kata ke jing ya de para bangai bi ye no lor ki kam ye babha ki bangi la le ha ki ge sngi ki balada kum ha ga bayas niang ha ka ba ai ga bam kasa ya ki para ki jongi bobun ba don ki bangi itu don ki bangi itu don ki bangi tip shano ka koi ke jinga rap jingi don ka bangi te ne umli ne uta bayo i na jra un sakar ku kerdo ini ba ngin kan mau kan ni go wei wat apa deng kan ni jing jenjar ke jing sitom ki mane jongi ki khang ni yo pediang ki sakramen umde ta ka yo kares bukut bon ba ki sakramen yo pediang ki tu ki bade ben yo baptisma ki klan pat yo ai kata baptisma ka baki ang lu kita gi badai ban yo ke sakramen jing penskan ki klan yo ai kata ke sakramen kita gi badai ban ya kente ukurin ban yo poi kha poi man ban pediang ke sakramen ke jing te ukurin kim yo ki kun jongi badai ban pediang ke ko kumanian ban pong kim yo hendrai kan ma bo blai uyai don ban ni parabo kini kita ki bapa ngin sayo hadir kini kita ki bapa ke sakramen kita ke bapa ngin sale niam hadir ne yaman ta tongi pen skam ke jingai ki jongi tongi pen skam ke jingkramen jongi bo blai ulong pa jongi ba nyim de ki kun swat trai jesu om ngan om i no kun swat ya pi ngan sawan syapi kane ke jingkramen ka bagi de ke yathu ha ka perkai baro kane ke jingai jongi bo blai i no kun swat yang trai jesu om ngan om i no kun swat ya pi en ya ro ya Yesus Kristus Amen. para bangai in play la ka jong ka jingai in sim na ka kot jing doai jongi ka sla ka ba khat nyau ka sla na ka kot jing doai jongi ngangai how way play ukwa baran bor baro unang thaw ka breng ba ka ndo ba jong ki e baro ki banyela banyoi but ki banyela banyoi but how way try Jesus Christ ukon mamar way jong play but balatha pa bom chukot ublay na ublay ujingshay na kijingshay ublay basisha na ublay basisha yaw balatha yaw ba umshem na thaw ubakajur ka jinglong tenrai ba ukpa
Dau bala thau ki baro. Ubana ka benta jongi ki breu. Bana ka benta ka jing penem yangi. Ula ya dan nai. Bat ula long dau mensem pakui. Naga Maria bat siti bat ula long breu. La sana na yu naga benta jongi. Hapo Pontius Pilatus. Ula shala den. Ula ya malatet yu. Bat ula mipat hakasmi ka balai. Katum ki jentho. Bat ula kiu syabnen. Usyong hakakamon upa. Bat unsawan pat naga jingdon buram. Ban bisyar yakibaim bat yakibaya. Kahima jong u kanomdon jingkut. Bat ho mensem bakut. Utrai bat ubaai jingim. Ubami naupa bat naukun. Ya balabani bat buram rengkat. Bat upa bat ukun. Ubalakren digenong yang lupa. Bat hakabalang kabalong kawai. Kabakui Katolik bat apostolik. Ngaklay kawai kabaptisma. Naga punta ka jingma kikipop. Bat nagmi lanti ka jingmi pat kibayam. Bat ka jingim hakapertay kabandang wan. Amen. Kohandan ko para biye hagani ko por paska. Tungin duai kamshit hem hok blay. Bamu u balas ngam isen yang ni. Iki jing duai iki jing terpat. Jongi iki jing duai kam tam iki jing duai jing terpat jong pun biye jong menta uns ngau ha ban kmi yang ni ha ki jing long red ke jongi. Kajubab jumpi kandong. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Nak benta kabalan baku jong ublay. Bakan la banroy kerhai hak jong sung. Bat bak jing yet kime jong ka kan pois kibrio baro. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Naga bentau pa baku jungi. Bat baro kinang syarai jong minsim jungi. Bakin yo yak jing klain. Basin syar jing sta. Yak kan hulang brot. Bat pen kamti ki daw nang syarai bapha. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Naga benta ka perthai baro kawai. Naga benta kari India. Bat kecila Meghalaya jungi. Baha kane ka por jung cing jar pada cing siir. Kentep shisha yang cing suk. Bala ai da Chris. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Na kabenta ki himen ki para cungi ki basyam jenja. Ki bapang basitam. Kamtam kito ki bapang na kadaw jong kanika klam. Kinyos ngau ya kecing kata bakan kia jong Chris. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Na kabenta kito ki badon nakmat banyelek persya. Ya kanika klam. Bakan lain na kanu kecing pang. Babakan yo ya kabor jong kamet bat kamensiam. Ban pendab ya kecing syakri jong ki ya lagi para beriu. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Na kabenta ki baduk bastom. Kinong belas ngi ki baduk no yala kekam. Bagi bamdan kekam kecam. Baya kecing smusi jongki an pengkela sya kecing kemen. Ya kaba an amdan mano bantini no naki. Ngiker padya mi kutrai. Ngiker padya mi kutrai. Na kabenta kane kakenhun jongi. Bangin la banyang sakhi da kacing shilur.
ya kata kacing kermen kebangi kebadon hangi da kebakan mau ya kacing ipan Chris balam siam le no kun sweat bengi ngiker pat ya me kutrai ngiker pat ya me kutrai ko blai meu batep bagi jing em jongi hang ne ha perthai kangat bagi jing si tom bagi jing kerdu to sha score ye ki jing ang nuot jong ki to ke bakar pa ya me bat to pediang ye ki jing doai jong ki to ke bangai ya me dau kres utrai jongi amen in siam na ka sla ka ba ar puai ka kot jing doai jongi Sla ka ba arpo sla ka ba arpo long balakar khu mame ko try ublei jong ka prathei baro namar na ka jing pahu karhai jong me ngelayo diang nyau khu bangi terwa habe usok jong ka kendo ba ka jing trei ubre un sakala long yangi ukhu ka jing em en yaro ya blai shi junam long balakar khu mame ko try ublei jong ka prathei baro namar na ka jing pahu karhai jong me ngelayo diang ya ka wain bangi terwa habe usok jong diang wain bat jong ka jing trei bre kan sakala long yangi ka jing di bakan jam se en yaro ya blai shi junam Shin ka sla ka ba ar puai to duai ko para baka jing kinya jonga bat jong phi kan long ko pdiang hun hau blei pa badon bor baro to trai pedia ya kacing kenya nanti kecil jongi na mentak cinyoro ka buram ka teng jumbu kacing mentoy ni banyak kapalang ko kuju baro ka bai
ai bagi jing duai jongi kin kiu shambe putrai rengkat bagi ni gijen terwa kenya bakumta nda habala pun kuai bagi jing isnai jome en penlong yang ni ke babit dor na kabenta ki sakramen jonge jing e bakrau bor jome dau kres utrai jongi amen. Try undang rengkat api. Rengkat api. Do kentiu ya lagi dodo. Ye kentiu di syaka. Do ngin ya ingu ya try blay jongi. Kasyok bat kadai. Da shisha da long ke basyong hok bat ke badai. Kadai ti jongi bat ke jing penem yangi. Hakipor hakipor baro banyaro yame ko kenra. Ndai kham tam hagani ke por banyaro shu yame. Habayo kres ukun langrat paskha jongi laknya. Da gabo knya ya laga jong kamet ulapan purai ki jing knya baren. Haga jing shisha jong kadiang na. Ban da gaba terwa ya lade hame na kabenta ga jing penem yangi ulapan i bo ulong ulindo kaduan bat ukun langrat jong ke jing knya. Namar kata habala dap miar ga jing ben paskha man lagari man laga jai benre karisa daga jingkman barwat ki bor benang rengkat ki kenhon angel ki ruai lang ya ki jing ruai ba klam kut jong ko boram jome kat ba ki apan bana bakui utai bakui uplei ki pai benang Hame namar kata kukpa ba isnei langbau Jesu Christ ukun jome utrai jongi ngidwai bat kerpat re ba men pediang bat men kerku kerdo ye kini gijen ai kini gijen terwa kini gijen kenya bukui bat bakhan bitnge ke bangi terwa hame nongkong na ka benta ka balang Katolik bukui jome tos ngau bha ban ai ka ye gijen suk to syarai, to penkeli, bat to sensyar ka habarok shiteluk ke pertai. Rengkat bat usyakri jome, u Francis, u kpa bakui jome. Ki bishop baro, bat kito ki babat, ya ke jing shisha, bat ki baai pateng, ya ke jinget Katolik, bat apostolik. Tukan mau ya kisah kri jome. Badia baro ke bayalum lang hande. Ke bametit ya ke jinget bagi jengru blay jongki. Ni terwa hande na ke benta jongki ya ke ne ke jing kenyaya ro. Bat makiru ke terwa ya ka hame na ke benta ya ladehi. Bat na ke benta ke bahaya asam jongki baro. Na ka benta ke jing suspa jong ka men sem jong ki ke jing kerman bikin pai kin khia bat kin sup kin sngai
bakin pendap lagi jingkular hame ublay bom cukun ubaim ba ubashisha da ka baya selok bat ka balang salunsa ngiken mau buram kerpang ya kemaria badan buram ka thai soti junam ka kemi jong ublay bat utrai jungi Jesus Christ bat yo Joseph bukui ukurem jong ka thai soti ya ki apostol ki martir bukui jome Petrus baru Paulus u Andreas bat baro kiru khu jome dagi jingdawa bagi jingdawa jongki to ai bagi ki baro en kersan yangi dagi jingyara bayada jome namar kata ko trai kerpan yame bamen priang snobha ya kane ke jingterwa nangi ki syakri jome banaga yeng ka sam jome baro ko we to penyan ikisni jongi hagi jing suk jongi to hukum ba an pelai yang ini naga jing chat bom cukut ba an nyau lang yang ini lam ba ka kun hon ke bala chien jongi ni karpat yame ko blai kan ra ba men snobha ban kerku ban kubur ban menjur na dong shadong ya kan ne jing terwa kenya penlong ya kan ka ba kan jaman siem ba ka ba priang pun bahkan dok kelalong yang ini gambar pakai senam jong kun bagi jong me utrai jongi u Jesus Christ hagasni shuabun sha shitom ula shem yau ku hakikti bokui bat badan buram jong bat daga bakmet kikmat shabaneng shame ko blai ukpa badan bor tam jong daga ba ayu yame ula doai ku ula kedia yuk pu bat ula ayu halaki senran da ke boom doshim bat toba nagane pi bar namar kane kalong gamet joma ya ke boon IT na ke benta jopi hakaju karukang andalala ya ba ula shem ya kane ko kuri bokordor halaki kiti bokroi badan burang bat da ka ba ingu biang ya be ula doai kerku bat ula aya ka halaki senran da ka boong doshim bat todi nagane ki baro namar kane kalong ko kuri jong asnam jongan jong jutang bat mai bat bom juk ya ka ba on penmi na ka bentai jong pi bat na ka bentai ki bobon ya ka ban ma ki ko to le e ka ni ban kan ma ya na ka jing maya jong ka jing ngai Kata sin bagi bam juneu bagi diakane kakuri ngipen nakasing yap chong me kotrai namar kata putrai kenra da ka bakan mau buram ya ke jinsha shitam mukhui ya ke jimi pan ya ke jinya ba ya ke jinkio bodan buram shabneng jong ukres ukun jong me utrai jongi nakjen ai ke bamela ai hangi mangi ki shakri jong me ba ki pai ukun jong me ngitrwa ke buram bakrau jong me ya ujin kenya batalam ujin kenya bukhui ujin kenya baklam thok bria ukpu bukhui jong ke jing em bom chukut bat ko kuri jong ga jing panem bom jukon tos no ha ban kmi yeki da ka khmat ba jamnuat bat basbun bat to pdiang yeki kumba mela pdiang hun yeki chen ai jong shakri ba hok jong meu adan ya ga jing knyau abraham ukpa jong ya ga jing ngen ba ya ga jing terwa uling do rang ba jong me umel ki sadek ujin knyau bo khui ujin knya ubatlan da ka bas ngawret ngi karpat yame ko blay badon bor baro ban tha bai kene gi jenterwa onra ni kiti jong ki angel ba khu jong me shakaduan jong me shidrong hakmat ko buram blay jong me ba mangi baro ki baya bam yasep
ya gamet bagas nam bukui tam jong kun jome nagabayo benta hagan negaduan gudupan nyendap dabaro kijingai bagi jingkerku bakan jatane token mau kutrai syakri jome kibala lek no haswa jome ya kibala shonsha dagadam kijingai bat kibala yothya ha kijingso ya kini kutrai baik itu baro kibayot ya hukres ngikerpan baman ai kajaka jong kijing tengan kijing syai bat kijing so yang ngiru kinopok kisakri jombe kibakerman na kijing snai bakan rai jombe tos no bha ai ban talam hakajing slok jong kiru kui baki martir bokui jombe lambat Yohanes nonton baptis Stefan Matias Barnabas barbaro akiru ku jome ngekerpa nyame bamensha yang i bandon lambaki omdag bathau yi kijing dawa andre ra ka ba ai ye kijing mak jome do try jing Jesus Christ do ba halagas ni ko try mela thau ki ba ba me pen khu ye ki me ai jing em ye ki me kar khu kar do ye ki but me ai sbon ye ki da'u lambatu bathau kan long hame ublei pa bdan bor baro hakajinga long ko wei jong ban siem ko kui baro ko boram bat kajinga ro chunam la chunam amen kumbalau kum yang idom dong penin bat kumbala hikai ngi daga kitin blai ngi not ban om ku pa cho ngi ua blem kan long ka ba ku ka ke teng jong mi kan wan ka i ma jong mi kan long ka mon jong mi akan dau kumba bam jongi kabala kasmi bato mam yangi akire kang jongi kumbangi rungi ma yangi bales nil yangi barwat yang yangi shaka jing ben shoy and pray to pelayani naga asnil to pelay yang ingin kerpan to try ni disnil baro haga jis bun jong me to ai jing suk jing sai ni disngi jongi nang pada ke jing rap ke jing snei jong me in light baro bor na kapop ban yin yo jing ada ni jing chen cha baro kat ba ni dang up milenti ke jing kerman ko koi ba ke jing wan pat jong nong panem jongi O Jesus Christ, Namarga Jomelon Kahima, Kajome Kaborba Kaburom, Junom la Junom. Kutrai Jesus Christ, meu balaong ke apostol Jome, ke jing sup nga i api. Kajing sup jonga nga ai api wat bay ki pop jongi henre ke jing ngai jong balang jongi ba kajing sbun jongi to ai ka ya kajing sup ba kajing ya tuli ko wei kat kum ko mon jongi ma meu ba em bat bas sha jonom la jonom amen kajing sup utrai kan don barobo rengkat api ru dongin ya keruai ke dak kecing sup iwei ai wei ba ko kunang ro me ba ki no ki po ka pe tai tus ngau se ai ya ni
hak mi ukon lam rot jong blei hak mi ubakit no yaki pop jong ke perthei sup kitu yaki balakot syaga jing khawai jong ukon lam rot ko kan rat ngam shong hok bamanon roma po ke yen jonga rei shong tang de tien bagaman sem jonga kan sakyahi para bengen hakani ko por kali ko por ni pediam komania kan nongi anggut menyo pediam ni kan ke chong trai rei nyem yo khalan ajar kata in long ke ching duai jo ko komania sem da ka ba pen let ching mot sha ka deng phna chong trai in duai ya ko komania sem in shem na ka ko en tim deng jongi kasla ka ba lai ko pra kasla ka ba lai ko pra Ko Jisu junga ngasam lemedon tili harsa karmen buktam aduan nge iye jeme lor iye ke paro banyak terang menyuan apo kemensian junga namaram ta kune namla tiang ini hakasa karmen bukut tuan apo berenu junga hak jinglong mensian ngapiam yore halak danur banyak penyeso lete me warsha mengkashu amin jar spon Hindoa halaki jom mensin halaki jom itu in shem kan ba churwai bakhandai phau ngenang duai shishu au trai kani por in shem na kasla ka ba shispa hndre pausan kasla shispa hndre pausan gomen se mukhes topen khoi yanga komen mukhes topen im yanga ko sna mukhes to tendat yanga ko na krom mukhes to sai yanga ko jisha lebe mukhes to pen klain yanga ko jisu babha to shashkor yanga hapo ki jingmong jongme to ai ngangri watsha yanga bangan klano name naung shun baman to da yanga hatmir ke jingya to khot yanga bato ong bangan wan shame barengkat bakiru ku jongme nganduk yaro yame junom la junom amen khandai in shem kan ba churwai khandai phau
Sang kasih Shibit shai kada kaya ken oi aduk ibeng kajing soha keleng keleng awalujon kajing pitai Alleluia, Alleluia, Alleluia. Usim bakrau, ubadon bor, nagai namra, ulawan syau, yaki babun, ikyau kiktau, banlam yaki, syabneng syabor, Alleluia, Alleluia, Alleluia. La ushase akrem jingte barabira la umaukan bumi penban ulap lewang baset yaka jing yak lepet Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kacau umat tuken menta kenok ayam kales ngausi unon silsa uin umi uangelu ya tukunta Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kakmen pasca kutrai longjo kane aka men sin jongi bagin namba halakasni balai naka jingya kapo Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuangin ya duai. Ku play bedon bor baro ba in juna. Meu bapen pai biang yangi syaga jengim bom jukun aga jemi pat jong Chris. Topen roy hangi. So jong ka sakramen pasca. Bakto the hagi do do jongi. Ya ko bor jong ka nege jinbam ba play in. Dau Chris utrai jongi. Amen. To dan lagi kle an priani gaji ku jong play. To play ubara gaji mi pat jong kuon ba marway jong u. Ulaman ban ay pi ya gaji ay jong gaji spa ba gaji ting kuon. Un ay pi ya gaji kemen da gaji ku jong u. Amen.
Tota ubalang ba ka kam jing su spa jong u pelayop diang ye ke jing ai jong ke jing lai lui bom jukut un pen long ye pi ke nong yo pateng ya ka nong pateng bom jukut. Amen. Ban ba pi ke balami pa pa ba u kres ka baptisma lang ba ke jing ngai ba ka ba im hok im sot ha ka ne prathai phin long ka wei ba u ha ka hima beneng. Amen. Ba ke jing ka khu jong play bron bor ba ro ukpa baru ukun baru mensiem bokoi kan hiarapi bahkan sa bat pi junam. Amen. Toilet suk kamas kalawai aleluya aleluya. Ngisomu ya play, haleluya, haleluya. Para bangai biye kublai sibon na kubentaka jinge simbenta jopi hagane kamas bokoi wala da nyemiok diang ya ke Eucharist hagadur jong kupu penban miok diang ya ke ketian ke jong blai ban ya komunion mensem hagane gesni tak kum ke jingtha ke di gesni bakhat du jong kata ka lockdown to ngin doi bakan long kunta hanrei ngin long ki bayai sha ngin long ki bayai sha tinga kwa ngasim ni kan ni gala ban ai kublai ya baro ki to ki lengdo jongi ki badan saudong jong ke yeng bishop ki balak loy ban terwai kemas bukui na ke bentai jongi nadu ke bas dang jong kan ni ke lockdown hadu mentah ti ni ai kublai ki tu ki lengdo jongi ba ni ai kublai ye ki nong le ba jongi ki balaya rap yangi ban penpoi ya kini ki jingle aniam sheki yeng ki san jong ki para bange bon ba ki la kersan ban na kata kada ni lala ban penpoi ye ki jingle aniam nyai kublai ya pi baro ki bara kersan yangi ki ba la le bah yangi ni tuai na ka benta jopi ni ai kublai ro ya ka team jong saskom iki cable operators ki ba la yaram yangi ban penpoi kini ki jingle niam cheki yeng ki san klanda thai man la ka tayo hapo jong kan ni lockdown kilawan bat kila penbai baki jingle niam ke di penpoi siki para bangai ngai siam ru ya kan negalan ban ai kublai ya ki brother jongi na Saint John 23rd Study House ki don reumot ki bam sim tat man la kasing trai man la bangi don ke jingle niam ban yarak yangi ban senran yangi ha ki jingle niam ni kwa ban penkenma ni buat ru ya ke jingtha bom dei ban ya lum rum ha ka wei ke jaka ten na kata kada teng teng don tam wei barwai bat batan ma ke ju ka pot tom le le kublai sibon berada phila ya le sitom phila pun sherham ya ki jingle niam jongi te ka wei pa ni kwa ban penkan mau para bangai ba katma kadang don percaya no knyang jingpan te ngin dang yai buat ya ki jingtha jong ka saka baro ni la lendat gitu ki jingtha to ngin ya bu mo khnang begin jok ya kan ni katma bat ngin jok la da ya trelang bat baro ki ba ya le percaya ya kan ni ka ngin jok da ki jinga ye jong blai ngin jok tang ban ka liang jongi to ngin long ki bi sha to ngin long ki bi trelang ba sakawai pat ni kwa ban kan tui phi kum ba ngila dep ong ka basda ba kidon ki para ki jongi nese ki ba don ki jaka ki ba ngi kha kita ki jaka quarantine ki shom hang to om namar ki pan ndrei ban tek ban kanam saphyang ge jing pan te ya ki ba pan la ne ki to ki ba shom ha kum ki tu ki jaka pengin doai na ka pata jongki nyim dei ban nyau ya ki kum no ki de ki para ki jongi ki de ki khun ki jongi ki de ki paralok jongi mo tegi doai na ta jongi ban ni kan tu ru ki tu ki badan na ki tu ki jaka to ya sha ban yai buat ya ki jing tha jong ka saka ba kum ta yin jong na ki jing tre lang jongi yin jong ya ka ne ka nyim dei ban sha tie ni sha nia hau blai utau balaong ngan op i no kun swet ya phi un om i no kun swet yang i udon ban ni barabot kasai sisian kublai shibon ya phi bar shiben hakapor arbaji ngidon ke jing doai rosary ba ke jing mania sacrament hakapor sau shitang janmien
kamas akaktian tareng nriu bajepan kamas akaktian garo ngin siam ke cingruai penkun Ars pak sausan. Ars sausan. Ku siem ni ai ku bleya pa ku Maria ku non ya sai ku non ya da ku Maria Salve, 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 Regina. Copie patiam vaisene, co Maria. Cacit et Salve,